Hadien ba u MDC ka Sohra i Bah Titos Chyne i la leit ban noh jingïarap mynnin ka sngi 2 tarik u bnai Ïaïong jong u snem 2020 ha Khlieh Shnong bad ha Pom Sohmen Sohra. Mynta ka sngi 3 tarik ruh, na ka liang ka jong i ha ryngkat ka jingïatreilang bad ki bor shnong, i la leit ban ai jingïarap sa ar tylli ki jaka ha Sohra, kata ha Dukan Road, kaba ki la lum lang ïa katto katne ki dong ba marjan bad ha pdeng shnong Sohra. Ha baroh ar tylli kine ki jaka i la noh jingïarap da ka pisa lyngba jong ki nongpynïaid shnong kiba peit kiba khmih ïa ki nongshong shnong jong ki dong bad ki shnong, ba kin khmih kyrpang eh khamtam eh ïa ki longïing kiba donkam eh ïa ka jingïarap isynei ha kum kane ka por ba ka jingeh ka wan. Ha ka jingkren ka jong i ha ka jingïalang ba lyngkot mynta ka sngi, na ka liang ka jong i, i la pynpaw ba hooid in ym lah ban pynbiang lut ïa man la iwei pa iwei i nongshong shnong. Hynrei katba i la ei na la i bor barit, in ïai pyrshang ban ïarap kyrpang eh ïa kito kiba kham donkam eh ïa ka jingïarap ha kum kane ka kordit. Shap duh ïa phi baroh kiba la ïapoi ha kane ka shiteng sngi, ba la ïapyllait por. Kumjuh jingai khublei kyrpang ruh ka leit sha i Bah Titos ba long MDC jong Sohra constituency. Bad kumjuh ruh i ba long u CEM jong ka District Council mynta. Te nga pynpaw jingsngewnguh i Bah Titos, tu sngi la phone, ngi la ïathuh ngi i Bah, haba ïadei kane ka jinglong ka pyrthei mynta, shibun ki nongshong shnong ki la ïakynduh jingeh, haba ïadei ka bam, ka dih, ka bylla, ka trei ka ktah, ka mohok shuh. Ngi la pynpaw ngi ong, lada long kaba lah na ka liang jong phi kum u nongmihkhmat, ngi sngewbha ban leh ïa ise ïa ka shnong Saitsohpen. Ba sngewtynnat ka long beit na ka liang i tang shi kyntien ruh im ong em hi. Ïa ong dang mynsiem kaba khuid ïa ong to ngi ïatreilang ryngkat. Ïa ong bad na ka liang i kat kaba lah ïa ong ai ka jingïarap ïa phi. Namar hooid kum u nongmihkhmat kam dei tang ïa ka shnong jong ngi, hap ban leh shibun shuh sa kiwei kiwei ki shnong hapoh ka thaiñ Sohra baroh kawei. Ngim lah lut ban shim lut ïa ki kyrteng ïa phi baroh khoit nongshong shnong. Ki lei ngi la jied ïa ki katto katne ki longïing kiba i donkam shisha ka jingïarap. Te na liang tu ba ngi lah kum klet jinglong briew mo ngim ïai biang, ngi sngewbha ban pan map ïa phi ïa kata ka bynta. Hynrei ngin ïatreilang bad phi ha ki por ba dang wan. Te ba dei ni jingïalang ba lyngkot, ngan ym kren slem, ngan shim than ïa ka por. Te kane ka jingïarap ka wan ruh lyngba jong ka Sohra, jong ka Saitsohpen UDP Area Unit, ka jingïatreilang baroh khoit ki unit jong ki Saitsohpen Pyllun, haduh ka Dong Skul, ka Mawpun, Pynshah Khurai, bad ka Dong Dukan. Ngi la ïarap lang ïa phi baroh khoit. Kam sngewpher niam, ym don jingïapher jaitbynriew, ym don jingïapher party, ngi long lang kumjuh salonsar, ngi ai lut kumjuh. Ngim sngewthuh bakla kumwei pat. Te tang ita i kyntien na ka liang jong nga. Te tang ine ba lyngkot. Ryngkat ka jingïatreilang bad ki riew rangbah na kane ka shnong, ki la pynpaw ha nga ïa kane ka jingeh kaba ngi ïakynduh ha kine ki sngi. Hooid, kane ka jingeh kam dei tang ha kane ka shnong ka jong ngi, hynrei ha kylleng hi jong ka pyrthei baroh kawei. Ka ri India baroh kawei, ka jylla Meghalaya baroh kawei, ngi ïakynduh ïa kane ka jingeh. Namar ba la hap ïa ka ban pynlong ïa kane ka curfew, ka lockdown, lane ka jingkhang jong baroh ki jaka treikam, ki dukan, ki ïew ki hat, ka bylla, ka kit nong baroh. Na ka daw ban ïada na ka jingsaphriang jong uta u khñiang jingpang COVID-19. Te ka sorkar kam banse ban shim ïa kane ka sienjam. Ka dei hi na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ngi ki nongshong shnong. Ba dei tang kane kaba long ka lad ban ïada ïa ka jingsaphriang jong une u jingpang. Te hapdeng jong kane ka jingleh jong ka sorkar, ka don ruh ka jingeh ïa phi kum ki paidbah nongshong shnong. Namar ba ngi im da ka bylla da ka kit nong, ngi im da kaba trei sngi, mo, da kaba shong dukan bad kumta ter ter. Te ngim banse ba na ka liang ka sorkar ruh, na liang jong ngi kum ki nongmihkhmat ruh, ban kyntu ïa phi ki paidbah ban ïatreilang bad ka sorkar na ka bynta kane ka jingpynbna na ka liang jong ka sorkar. Te hapdeng jong kane ngi sngewthuh ïa kane ka jingeh kaba phi ki paidbah phi kynduh. Te ngi kum ki nongmihkhmat, kum ki nongkitkam hapoh ka dong ka shnong baroh kawei, ngi mynsiem ïa ka ban peit ban kner ïa ki lynti jong ki kti katba lah isynei na ka bynta ka jingbit jingbiang jong phi. Hooid, ka sorkar ka la ïaleh shitom katba lah ban pynbiang ïa u khaw ration bad kumta ter ter. Ka la don ruh ka lad na ka bynta kino kiba trei bylla ba kin register ïa lade ban ïoh ïa katu ka bai bylla na ka liang jong ka sorkar. Nga ngeit ba ha kane ka shnong ki la ïaleh ïa kane khnang ba ka sorkar ka lah ban ai jingïarap. Te hynrei ha kum kane ka jingeh kaba ngi ïakynduh, ngi dei ruh ban ainguh ïa U Blei ba ha kane ka ri ka jong ngi haduh mynta ym pat shym don ba ïoh ïa kane ka jingpang. Ngin nang ïai duwai ïa U Blei ba un kyrkhu un ri ïa ka ri ka jong ngi ban pyllait na kane ka jingpang bad kumjuh ruh na kane ka jingeh. Nga la kren mynnin hapoh Khlieh Shnong bad ha Phom Sohmen, ha kiwei ki shnong, nga ong ba kine ki jingïarap ki jong ngi na ka liang ki jong ngi ki nongmihkhmat na ka sorkar ki long tang shipor. Hynrei ka jingïarap kaba kham khraw ka dei na U Blei, Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw. Nga kyntu ïa phi iwei pa iwei ba la phi don ha kano kano ka jingngeit ne ha ka niam, hynrei kum ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei, ngi dei ban phai ki khmat ki jong ngi sha U Blei ïa kaba ngin pan ïa ka jingïarap na u, khnang ba un isynei ïa kane ka ri ka jong ngi ban pyllait na kane ka jingeh kaba ngi kynduh. Te ngan ym shim ïa ka por, nga na ka liang ka jong nga kum u MDC u jong phi, nga don ryngkat bad phi ha kane ka por, ha i bor i barit i jong nga, ban ïanoh synñiang lang, ban ïakyrshan lang ïa ki jingeh ki jong phi katba kot la ka bor. Bad nga ngeit ba phin pdiang ïa kane da kaba sngewnguh bad la ka long ka jingai kaba rit ruh. Namar ba phi sngewthuh kumba la ong duh mynta, ka kum nongmihkhmat nga hap ban peit ïa ka constituency baroh kawei. Kumba ka long hi ba i MDC ha ka por sha ka por i don bynta lang bad ka shnong jong ngi ha kaban ïa kit ïa bah lem na ka bynta ki jingdonkam ha ka shnong ka thaw, la ka long ha ki ban ïa kyntiew lem na ka bynta ki jingïalehkai, la ka long ha ki khynnah samla ne ha ka shnong ruh kumjuh. Kum ha kine ki por mynta ngi ïohsngew ruh ba ka don kane ka jingpang ha kine kiwei kiwei ki state, kumjuh wat ha Assam ruh mynta ba ka la don, hynrei ngi kum ki nong Meghalaya hi ngim pat don kum kata ka jingpang. Hynrei ngi dei ban ïaleh ban ïa kiar iwei iwei ba ngin ïa shim kata ka lynti ba ngin ïaleh khuid, ba ngin ïa sait ïa la kita ki kti da ki jong sabon man ka second. Kumba la batai hi da ki doktor hangtei hapoh SDO Civil kumba ngi la wan, ngi dei ruh ban ïa shim kata ka jingkitkhlieh na ka bynta ka shnong ka thaw bad na ka bynta ka ïing ka sem ruh kumjuh. Te teng sngewbha sa shisien ïa phi baroh kiba la don hangne ban ïa wan ban ïa sakhi lang ïa kane ka, ha kaba i MDC jong ngi, iba long i CEM ruh kajuh ka por, i Bah Titos Chyne, i wan ban pynsngew ïa ngi na ka bynta kane ka, kaei kaba i don ban ai, ba ha kane ka por ka dei ka por shisha kaba kyrduh. Namar wat ban ïaleh bylla ruh jynjar hi. Ngim ïoh ban ïaleh bylla. Khamtam ma ngi shane lei ba ïaleh bylla ruh, wat ma ngi ba leit shatei shapubon ruh, ma ngi wan ruh, ngi ïa tieng ban ïaid namar u pulit la ap, um shah ban ïaid arngut laingut ruh, hap ïaid tang marwei marwei. Hynrei ngi mynsiem ngi ruh namar ka kam shatei ka dawa, ngi mynsiem hap ïaleit, ngi dei ngi wan ruh ngi hap ïa ïaid marwei marwei. Te ka dei ruh ha kajuh ka por ka teh ïa ki nongbylla namar wat ba ngi leit bylla ruh ngim ïoh, hynrei da ka don kata ka bam ka pisa ngim don ba ngin thied. Ka dei ka jingshisha hi da ka jingïarap bad ka jingkynpham lem jong nongmihkhmat jong ngi ba na ka por sha ka por im ju ïehnoh hi ïa kane ka shnong jong ngi. I wan ban theh ïa ka jingïarap la ka long na ka bynta ka khynnah samla, na ka bynta ka shnong ruh kumjuh. Chairman, iba long i secretary jong ka Dorbar Pdeng Shnong, iba pynïaid ïa kane ka jingïalang. Te nga sngew ba ngin ai khublei ïa i CEM, iba dei ruh u MDC jong ka Sohra constituency, MDC jong ngi, iba la wan ha kane ka sngi ka jingthmu jong ka jingwan jong i ha kane ka sngi ruh Ngi ngeit skhem ba ka dei hi ka jingïarap kaba in wan ban ïarap ha kane ka nong jong ngi. Te nga ai khublei ïa baroh ki para executive member jong ka Dorbar Pdeng Shnong kiba la don ryngkat lang, ban ïa don ryngkat lang bad i CEM, iba dei MDC, ha kane ka sngi kaba i wan ban ai jingïarap ïa kane ka da, ïa ki nongshong shnong jong ka dong jong ngi. Te nga ai khublei ïa baroh ki longkmie, ki longkpa, ki samla kiba ngi la khot khnang hangne ba kin ïoh ïa kine ki jingïarap. Te kane ka jingïarap ka long halor kito kiba shah ktah haba ïadei bad kane ka jingpang coronavirus. Te khyndiat ngi shu kwah ban pynshai ïa phi balei ba ngi kwah ban pynshong kumne. Namar ba katkum ka jingai jingmut napoh ka tnat jong ka koit ka khiah ba ngi dei ban ïa jngai iwei na iwei, ym duna ïa ka 1 mitar. Khnang ba une u khñiang jingpang un ym lah ban saphriang na uwei u briew sha uwei u briew, namar ba une u jingpang u long uba kloi ban saphriang tang ba lada ki briew ki synriah ne ne jyrhoh lane tang ba shu ïa ktah para briew ruh une u jingpang u la saphriang. Te kane ka dei ka jingai jingmut napoh ka tnat jong ka koit ka khiah ba haba phi leit thied jingthied ne phi shim ïa ki ration ne kino kino ki jingdonkam, phim dei ban ïajan para briew, phi dei ban jngai iwei na iwei ban ym duna ïa ka 1 mitar. Hooid ngi sngew, ïa jingshisha ngi dang sngew, ngi dang nongïong nonglaitluid. Khamtam ha kane ka thaiñ ka jong ngi hapoh Meghalaya khamtam ba ngim pat ïohsngew ïa kata ka jingpang kaba la wan ban saphriang ha kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei kiwei pat ki state ki la saphriang jur bha une u jingpang. Hapoh ri India la palat 2000 ngut bad kiba la ïap ruh palat ïa ka 50 ngut. Te ngim kwah ba kane ka state jong ngi kan wan jia da lyngba kine ki khñiang jingpang. Te kaba ngi lah eh ban ïada ba ngin ym ngat ïa une u khñiang jingpang, ha kaba u Prime Minister jong ka ri India u la pynshai ba ngi hap ban shongkhop ha ïing lane ka lockdown kaba u la ai ïa ka ri baroh kawei. Kumba long ngi shane ngim pat don tang ka lockdown. Ngi shu khang tang ki dukan, ngi shu khang tang ki kali, hynrei ki paidbah ki dang ïaid kiba mon. Kan sa don ka sngi lada ngim lah ban ïoh dawai ban pynkoit ïa une u khñiang jingpang, kan sa don ka sngi kaba baroh yn sa shah khang bad phi hap ban shongkhop ha ïing, mano mano phin ym ïoh mih ban ïaid sha surok, sha lynti, sha syngkien. Kata ka dei ka jingma. Ka dei ka jingma. Nga la ïaid naduh mynnin ka sngi nga la sdang ïa kane ka kam ban leit ha man la ki shnong. Kaei ka jingkyntu ka jong nga kum nongmihkhmat ïa phi ki nongshong shnong? Nyngkong eh ngi dei ban ainguh ïa U Blei ba ha kane ka ri ka jong ngi, ka ri kaba ngi ong ka ri tip briew tip Blei, haduh mynta une u khñiang jingpang um pat shym ïoh rung ha kane ka ri ka jong ngi. Kane ka dei kaei kaei kaba ma phi ma ngi kum ki nongshong shnong ngi dei ban nang ïai duwai ïa U Blei, Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw, ba un nang ri, un nang kdup ïa ka ri ka jong ngi ba ngin ym ngat ha une u khñiang jingpang. Nga la ong ruh ba hooid ngi ïohi ha kine ki sngi na ka liang ka sorkar ka ai ka jingïarap, na ka liang ka shnong ruh ki la trei shitom na ka bynta jong phi ki nongshong shnong, ki trei ki kynhun trei mon sngewbha ruh ki la ïa mih shakhmat ban ïarap. Ma ngi kum ki nongmihkhmat ruh ngi pyrshang katba lah ban ai ïa ka jingïarap. Hynrei ngi sngewthuh ba kine ki jingïarap baroh ki lah ban long tang shipor. Hynrei ka jingïarap kaba kham khraw, ka jingïarap kaban pynhun ïa ki mynsiem ki jong phi, ka dei ka jingïarap na U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh Nongthaw. Nga kyntu ïa phi, duwai ha la ki jong ki mynsiem ki jong phi, ha la ki jong ki ïing ki sem ki jong phi. Step miet duwai ïa U Blei. Nga ngeit U Blei un sngap ïa ki jingud ki jingnam ki jong phi, un sngap ïa ki ummat kthang kiba phi phi jaw, ba un pyllait ïa kane ka ri ka jong ngi na kane ka jingeh kaba khraw, kaba ap ha khmat jong ngi. Ngam sngew ban don ei ei ha khmat jong phi paralok, ki longkmie ki longkpa, ïa kaba ngan kren shibun. Hynrei nga don hangne ban ïadon syndah bad phi, ngan ïadon ryngkat bad phi ki nongshong shnong, ngan ïadon ryngkat bad phi ka dorbar shnong bad ki kynhun kiba pher bapher. Ngin pyrshang ban thaw ki lad ki lynti ban ïakren bad ki bor kiba dei peit na ka bynta ba ki nongshong shnong kin ym da ïakynduh eh ïa ki jingeh kiba bun. Te tang kine ki kyntien na ka liang ka jong nga, nga kyrpad ïa phi, hooid na ka liang jong ki nongïalam shnong, ki paralok kiba don ha kane ka dong, ngi la pyrshang ïa ka ban jied kumne ïa phi. Nga ngeit dang don ruh ki bym shym la ngat lehse ha ka jingjied mynta ka sngi. Hynrei na ka liang ka jong nga ngan ïa syllok lang bad ki nongpynïaid shnong ba nalor kine lada dang don shuh ruh ngin nang pyrshang ban ai ka jingïarap. Ngin ym dei ban don kano kano ka jingsahnut, ngim dei ban don kano ka jingthnum. Mo, ma teng teng ha ka jinglong briew ngi lah ban ïathnum, ngi lah ban ïakhñium ha la ki jong ki mynsiem. Lehse bym ïoh ki lah ban khñium, kiba ïoh ki lah ban kmen. Hynrei na ka liang ka jong nga nga kyrpad rit ïa phi, ngi la pyrshang, ngin ym lah ban ai ïa kawei pa kawei ka ïing. Ngi hap ban peit namar ki don ki ïing lehse kiba don kiba trei kam sorkar, mo, kiba ïoh tulop sorkar, ba kumta ter ter. Te ngi kham peit hi ïa ki briew kiba bylla, kiba kit nong, kiba im sngi. Te na ka liang ka jong nga nga kyrpad rit ïa phi, to ai ka jingtreilang, phi ki nongshong shnong bad ngi ki nongmihkhmat bad kumjuh ruh bad ka shnong hi baroh kawei, ngin pyrshang katba lah ïa ka ban don ryngkat bad phi ha ki por baroh. Te kane ka por ngan ym shim ïa ka por ka jong phi namar phi la ïa ap slem, phi hap ban ïa leit duh, mo, ban ïa leit siew leit tda mynta ka sngi ka plie. Te nga kitbok kitrwiang ïa phi iwei pa iwei ba phin ïa ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah. Namar ha kum kane ka por kaba donkam eh ka dei ka jingkoit jingkhiah. To U Blei un da don ryngkat bad phi, ngin ïai duwai ryngkat. Nga ruh ngan ïai duwai na ka bynta jong phi, phi ruh nang ïai duwai lem na ka bynta jong ngi ki nongsynshar, na ka bynta ka sorkar kaba mynta miet sngi ka hap ban pyrkhat na ka bynta jong phi ki nongshong shnong.